Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka seng Hill State People's Democratic Party ne ka HSPDP ka la pynbna ïa ka thup ba nyngkong jong ki kyrtong jong ka kiban ïakhun ha ka election MLA 2023. Ka HSPDP ka la pynbna shuwa tang hynñiew ngut ki kyrtong kiba kynthup ïa ka Kong Evelyn Kharbani na Mawhati constituency, u Bah Primson Makdoh na Umsning constituency, u Bah Shakliar Warjri na Mawthadraishan, u Bah Sanjit Kynsai Shangrit na Nongstoiñ, u Bah KP Pangniang na Rambrai, u Bah Methodus Dkhar na Mawshynrut, bad u Bah Milan Singh Lyngdoh na Mawkyrwat. U President ka HSPDP, u Bah KP Pangniang, u la ong ba ka HSPDP kan pynïakhun kumba 10 lane 12 ngut ki kyrtong ha kane ka election kaban sa long shen. U la pynbna ruh ba ka thup kyrteng kaba ar yn sa pynbna noh hi shen. Te na ka liang jong ka party Hill State People's Democratic Party, mynta ka sngi ngi pyllait ïa ka first list. Ki first list mynta ka sngi kiba pyllait mynta ka sngi ki dei kine. Nyngkong 8 Mawhati ST, Srimati Evelyn Kharbani. 11 Umsning ST, Shri Primson Makdoh. 31 Mawthadraishan ST, Shri Shakliar Warjri. 32 Nongstoiñ ST, Shri Sanjit Kynsai Shangrit. 33 Rambrai ST, Shri KP Pangniang. 34 Mawshynrut ST, Shri Methodius Dkhar. 36 Mawkyrwat ST, Shri Milan Singh Lyngdoh. Kine ki dei ki hynñiew ngut ki kyrtong kiba ngi la pyllait ïa ki kum ka first list.